Balai ban krong gum ne. Asupan lada pi ai. Balai phim lik tre phim lik bela. Nganang ban trei ban bela tang bangam tre pat. Dan la ban krong mo ban yang lik bela. Ande gumta hanrei ngakwa ban sapriang naga kubor babha. Oh, ban pen sapria kubor krong phiman. Ibiriu boro ki kitpo ki badop mat ki ken rusniu ru. Toong, ka ega pe phikwa ban kran. Henry nang khamlam rubha na ki baduk ban na ki baruspa. Toong kain ka ega pa phikwa ban ong. Ngam thok ngam tu ngasupan lada pi ai. Na phim ai ru biang lada phim ai ru biang. Ini baro dei tang gi daw jong ka jing jai tu. Akwa man sapriang ya ka jing bha da kane ka rukom. Ngai kai ki para khna da ka ktien ba ki rang ba da ka kam. Shanu pisa. Ngam don yi Balai? tang ka wei ngakwa ban ong ba kane ka perthei kelas new palat. Ibriu kim khen kor shu ya ka hok mat ka jing sisa jelai sakatu ka them ka thok ka syukor. Na so tenat ya phi. Ban ngakwa ba phinit sa na banga. Bangan lik sa kum syakri tengam tre. Phin long kum upara jang.